Ubak Komandar Shampliang, Presiden ke Hill Farmers Union HFU, minta kesni ulalaj banyakendo minta kesni ulalaj banyakendo iu Timothy D. Shira, Menteri Karab Karyang, halor ke jinghya dor ki marem, watla ke taru ke judan bet ya ke jingwat kilo ki marem, ula ongru bakumba ke District Council ke lapan kre ya ke an, kumta nak liang jong ke seng HFU, kelong ika sorkar bakan compensate ban penyo no ika jing menjur hakabaya day bat ulat jong ke jela hakabaya day bat kaan jong ke district council ke balabo kenang makinong ot kilo kin kamshin ran bakin on iki kilo lada kaan kadon Leng jungi kum ka Hill Pharma Union nakapor syakpor ngila ju ya kendo ya ki minister ki balalej nang ta kiwi lu ki minister ki ba common shop ba mentaro te kum ka jing pen mau nomor ba dang shen nak liang jong ka nak liang jong chief minister dang tung tumai yo menteri jong ka rep Karyang Timothy D. Shira te nak liang jungi matakas ngilawan ban pen mau ya halor ki mat ki bangila ya kren ba ki minister ki barim bat kunjuru ki keren isu ki ba don nam ta ki nong rep te kawai ke bangila nakapor syakabor kumba pilatip hi ke bangila ya kren belapan sengau minister menta kadi kabay dei ba kene kecing nalor ba ka jing jenjan nalor ka jing duna ka dor kamur ke judon bet barabor kene kecing 4 kilo ya ki marep ingin lapan pau ya ya kene ka benta ngilai turu banak leng jong ka district council ka lapan kre ya ka an de ngila ong yu balak no ikwa ba ka government kan compensate nama taban yo no ya kejing menjur na ulat hakbe di berkani ki rules ki bakati district council kala frame kenang ba ki no 4 kilo la sekin kam shenran ban 4 kilo la dak ladon ka an bat hasisen baladon ka an se kila ro ban sya shimkam bin ladon ka an te nginget scam ba ya kani kin pentri kam bat kumbangi ong na kapor hi ba kamdei hi bandon kani kejing 4 kilo bi an kebaar ngilaya keren hakbe di bat kejing shimram jong kinong rep nakibang ya ka bagi jukot ka KCC lun aune usnem arajar absan arunreu ka badai jong kene ka snem hi financial year nakle juki norep kila shim mi kene ka ram na ka bentaban penhe ya ka rep Karyang ka joki tenrei namar ka jing hiar ka dor kamur namar ka jing bom piang ka rep Karyang kadon ka jing du nong jing nong rep te kadon ka jing e na bentaban siu wat ya kene ka KCC lun tenak leng jungi ngilapan kre ikilis kumba praspa aduna ye kino rep hoi kidang bun ki wegweru tama ye kini ngila ong badang le jong sarkar kadiban map no ye ne karam KCC lun de khnang bakan long kajing rap nam tajukin bakan long ka bae na taban siu de nakleng jong u minister ula ong bisa take up ye kini ka kam ba chief minister ban nge scam bangin yo i ya ki kam ki bale se kin sale na halon kani ka jing ut ka jongi nang tangi lai kran ro ha ke bede bat kani ka irrigation tengi sngu tanat nakleng jong u minister hi ngi sngo kumba u don hi kata ka jing sngo ka jing tip khniat ngila ban ong ha be ni irrigation ha bangi keren bat u ni ong ba kinong rap kidon kam ya ka baro sisnem leng jong hi lada dei samano monoro ngi pediang subha lada ki keren ya ka isu jong rap ngi ngim kuslai kata ngim ngi kemen penban ngim sngo kata lada di political party lada di seng halang lada di ulu shimat namano monoro kino hi ki baya keren ya ka maju no rap ngi pediang subha ngim don kono gajing utho percaya ki bat ngi kwa hiru baya baro di banya keren nam ta ka isu jong no rap namar fitip ha jela ki jungi bubun gede kino rap de lada menta fi ka government ka ong ba kino rap kila kiu la ni kuning tai ha bagi dang hiar asut te ka state kamla ban kiu de ngi banjur ba wat ye kene ka vision ke jong CM ba ong ka 10 billion dollar economy ni ong ba kata ka ekonomi ka di ban lech ki nong kadi kam di ban lech ki individual ki hespa ka to kenengot lada ka 10 billion dollar ka tang ki hespa ka to kenengot ni nak leng jung ni sungsi even lada ka reach ka target ngi kwa ba ka 10 billion dollar economy ka di ban spread ki nong sinong bala kenang bakan long sisa kata ka yok kot ka ba long lang selensar ya baro mndi ban long tang ki individual ni ki hespa we arno ila ban rep bro sistem te ula ong ba kani hooj ka hap ka water resources department dan ulah kular ba unya take up ya kini ke matar bat ka water resources department kenang ba baro khoj ki jekarep ki jungi alis ki ban biang ka kenang ba kila ban rep baro sistem te ngilai kren ru agabede ba jing hiardor pi man usnem ke judan kene ke jing hiardor jong ki marep
te mencem snem PUE ke jing hiador jong u sensar na menta ka tu ngis ngungu kiat ke government bakala yarap dan ri menta usnem kidon ki wi pat ki maret ke bala hiador kamtam menta kum u biskot ula hiador shedu ka artingka sanika te kam wanra syu ye kano ka jing yonong ye kinong rep ingila kerpat ke government bakan don lakajong ka fund ban yarap ye kaneka jing rep ladadon kono no jing hiador de kamtam ngila banjur bagi di bandon ka market intervention scheme kanang ba ka state government ro kala ban ajing yarap kum ka support price nam ta kino rap habadon ki bakum kini ki jingja ka jing yardor bat kum juru na ka sarkar india ni yosngo bakadon kata ka scheme ka bagi UI nam ta ka market intervention scheme de ngi scheme nam ta ka nero nak leng jong minister unsa shimkia de kidon ro ki memorandum ya ka ba kumba fitip ka hilfa mainian ka dei ka sengnore ka badan ro shaki ka garohil region de nakleng chung ka West Garo Hill district ro kila pha ya ka memorandum de nakleng chung ngila submit lang ro ya ka memorandum chung ki norep nek de than Garo Hill bat nang ye kane ro kular ban sa take up te ki bun ki wei pat ki mat ya ka bangi ngila ya kran kum ka border ha ka baki norep kum no ki im ha ka jing bom singan ha ki border area na ta ki wei de nakleng chung minister ula kular ya paro hi ba unsa shimkia bat nakleng chung ula ong ba nginsa ya tai company ha ka bede berkene ka ha ka farmer parliament ya ka bangin saplong de nginge scam ba ha ka farmer parliament ngin sanang la ban ya discuss dan ri kuma fitip ki don shibun ba ki memorandum ya ki point ni mun ban ha ka memorandum dari kini ki mat ki ba kam kongsan ya ka bangi wilayah keren bat ku mata kasni hot wilayah keren ha ka bede berkecing krong khajna ya ki marrep kaba ngila ong ba kadai bandon ka jing tha kaba shai na ka government ba umdai ban krong khajna ki marep haba kikit leng ba haba kiya ka suro kamdai ban krong khajna ye kan ngila kren shai ba kamdai ban krong khajna ki marep te ka bedi hi bat kata ka suro pade de ke jing ya le selada ka shong haka jing ka shong haki expert ban pekin yo le se ka don ka jing bomla ban ke kalut jong ka negadam ti ya kata ngimla ban ong den rei ni hap hi ban bot ya kata den rei ka bedi hi ban ka khajna haki surat dalile rum daling jungi ni persya ngila pentip home minister ba kadi ban sangi anak suan ngidi jing ong khajna ya ki marep haki denti la kalong ka gate sim la kalong gate jong clean social la ne ka gate sarkar la ne ka gate department gate district council ro ndai ban sim khajna ya